Ngi ainguh ïa U Blei ba mynta ngi la poi pat sha kane ka part kaba saw ha ka jinghikai kaba ïadei bad ki jingshukor kiba bun jait. Hooid, nga la ai kyrteng ïa kane naduh ba sdang shaphang kane ka jinghikai, nga la kren shaphang ka jingshukor. Te mynta nga kwah ngan hikai biang ïa kane ka jingkyrteng kaba nga hikai ïa phi, ki jingshukor kiba bun jait. Nga kwah ba ngan ai jingmut ïa phi khyndiat ba nga hikai ïa kine ki jinghikai. Nga ïohi namar kawei ka nongrim ruh, nga ïohi ba ki briew ki la ïabeh palat ïa ki dak ki shin ha kine ki sngi. Bad nga ïohi ba ki briew ki la ïa mareh palat ha kine ki sngi bad shibun bah ki bangeit ki don ha ka jaka kaba i kulmar. Bad hooid, mynta ngim pat poi sha kata ka jingshukor kaba u Soitan un ïoh ïa ka lad ban shukor lut artat, hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, ngi la poi ruh ha ka jaka kaba kham eh, ha kaba nga ïohi kane kawei ba haba tang katne ki jingshukor ki wan ha kane ka pyrthei, ki briew ki la ïa kulmar, ki briew ki la ïa beh, bad nga ïohi ha kine ki sngi ki briew la ïa ngeit kulmar ïa kiei kiei. Namar balei? Ka daw baroh ka dei ba ki kynriah noh na ka nongrim kaba long ka ktien ka jong U Blei, kaba long ka jingshisha. Bad nga kyrpad mynta ka sngi ïa phi kiba sngap hangne, nga kwah ngan hikai, ngan ai kine ki jinghikai bad ngan ïai kren kat kaba U Blei u ïalam ïa nga. Namar nga sngewthuh katba nga nang pynkhreh, katba nga nang pynleit jingmut, kat kaba nga nang pule kane ka Baibl ha ka jingïadei bad kine ki jingshukor, nga don ka jingkitkhlieh ban hikai ïa phi baroh khoit ba phin sngewthuh ba ngin shakri ïa U Blei. To ngin ym poi sha ka jaka ha kaba khatduh ngin shah shukor, hynrei to ngin poi sha ka jaka ha kaba ngin lah ban lap ïa kita ki jingshukor, ba ngin lah ban ïarap ïa kiwei pat ba kin ym hap lang ha kita ki jingshukor kiba u Soitan u buh ha ka jingïadei bad ki bangeit. Phi, ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ïa kane ka nongrim kaba nga la kren ha kane ka part kaba lai, kaba la dep mynta kane ka taïew. Ba kata ka dei ba nga kren shaphang ka jingshukor kaba bun jait. Mynta ruh ngan kren ïa kane kajuh hi, ki jingshukor kiba bun jait, namar nga la shim ïa kane ka jinghikai na ka shithi ka jong u Petros. Te ngin ïa pule biang ïa kane, nga shim khyndiat ïa kane kum ka kynja nongrim kaba ngi ïa ïeng ha kane ka jinghikai. Bad kata ka dei na ka shithi kaba ar ka jong u Petros, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong kaba ong: Hynrei ki la don ki nongïathuhlypa kiba lamler ruh hapdeng uta u paidlang, kumba hapdeng jong phi ruh kin long ki nonghikai ba lamler, ki ban wallam tuh hapoh ïa ki jinghikai bakla ba pynjot noh, bad haba ki la len noh ïa uta u Kynrad uba la siewspah ïa ki, ki da pynwan ha lade ïa ka jingpynjot kaba stet thir thir. Te shibun kin ïa bud noh ïa kita ki jingleh kyreit jong ki, kiba na ka bynta jong ki yn kren beiñ eh ïa ka lynti ka jingshisha, bad ha ka jingkwah lalot kin ïa khaïi ïa phi da ki ktien kiba thawnang, ïa kiba kata ka jingpynrem na mynsiem kam pyntud, bad kata ka jingpynjot noh jong ki kam samthiah. Phi, kane ka dei ka lynnong kaba nga la kren ïa phi ha kane ka voice kaba 140, ba nga shim ïa kane na ka jingthoh ka jong u Petros. Ba hadien ba u Petros u la jan leit noh na kane ka pyrthei bad u la poi sha ka jingshakri kaba la dap pura, bad u kren ïa kane khatduh eh ha ka shithi ka jong u kaba ar, kaba mut ba u da don ka jingkitkhlieh ban hikai ïa ngi kiba ngeit mynta ba ngi dei ban sngewthuh ba haba une u nongïalam uba khraw uba u Jisu u la jied kyrpang ïa u, u don ka jingkitkhlieh, u sngewthuh ïa kaei kaban sa jia ha ki sngi kiba khatduh. Bad na kata ka daw nga la pule ïa phi mynta, u ong ki la don ki nongïathuhlypa lamler hapdeng u paidlang, kumba na pdeng jong ngi ruh ki la mih ki nonghikai kiba lamler. Phi, mynta kato ka taïew nga la kren ïa phi shaphang ki nongïathuhlypa kiba lamler. Hooid, nga khlem lah ngan hikai lut, hynrei nga la hikai katto katne ba phin sngewthuh ïa ki rukom ïathuhlypa, ba phin ym kulmar, ba phin tip ïa ki nongïathuhlypa ha ka Testament Barim, ba phin tip ïa kumno ka trei pat kane ka jingïathuhlypa ha ka Testament kaba thymmai. Bad ha kano ka rukom U Blei u kwah ïa ngi ba ngin wanrah ïa ka jingïathuhlypa. Don ki briew kiba shu pyntieng ïa ki briew, don ki briew kiba leit kren ïa ki briew ïa ki jingjia kiba har rukom, bad ynda haba ka jia ki ong kito ki briew ki dei kiba khraw. Ha ka jingshisha U Blei um long kumta, ba U Blei u pynpaw, u kwah ba ki briew kin lait na kito ki jingbitar lane kano kano ka jingjia kaba u Soitan u buh. Ha ka jing U Blei u buh ïa ki briew ki nongïathuhlypa kumta ban ïada ïa ki briew, ym dei ban pynpoi ïa ki briew sha kito ki jingjia ba kan da jia shisha. Nga kwah ba phin da sngewthuh bha ïa kito kaba nga la hikai, da sngap bha. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ngan hikai, mynta kane ka taïew nga la shim nangne ba u ong ki nongïathuhlypa ba lamler, bad hadien pat u ong kin long ruh ki nonghikai kiba lamler, kiban wallam hapoh, wallam tuh hapoh ïa ki jinghikai bakla kiba pynjot bad kiba ma kumta ter ter. Te nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngin ïa peit nangne shaphang ki nonghikai kiba lamler. Ngan buh kumne, ki nonghikai kiba bakla lane ki jinghikai kiba bakla. Phi, ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah phin da sngap bha namar ïa kane nga kwah ngan da kren da ka iktiar kaba U Blei u ai. Phi, ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, hooid ka dei baroh ngi donkam, ngi lah ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi lah ban hikai ha ïing, ngi lah ban hikai ha ki paralok, ngi lah ban hikai ïa ki briew ha ki jaka trei, ngi lah ngin hikai ïa ki briew ka ktien ka jong U Blei. Tang ba haba phi hikai ïa ka ktien ka jong U Blei sha ka ïing, sha ki paralok, sha ki ïatrei, kumba nga la ong, phi hap ban sngewthuh ban hikai tang katkum ka level kaba U Blei u la ai phi, kaba phi sngewthuh, phi ïoh jingkyrkhu, phi share ïa kata ka jingpynim kaba phi mad, share ki kam ba U Blei u leh ha ka jingim jong phi, phi hikai ïa ki briew kumno ba kin pdiang ïa U Jisu Khrist. Kata ka dei kaba khraw palat ha ka jingïadei bad ka jinghikai ktien Blei. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, haba ka kren shaphang ki nonghikai kiba bakla, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phi dei phin sngewthuh kiei ki nonghikai kiba bakla. Ngan wanrah hangne ar tylli kiei kiei. Phi, ha kane ka Baibl, lada phin pule kane ka Baibl phin lap ba ka Baibl ka kren bha ba U Blei u la da thung ha ka Baibl ïa ki briew, kumto kumba nga la ju kren teng ha kine ki voice kiba la dep. Mo, nga la ju pyni ïa phi na kane ka Baibl ha ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong kaba 4. Nga la pyni ïa phi na ka dkhot kaba 11 ba U Blei u la thung hapoh ka balang ïa ki apostol, ïa ki prophet, ïa ki nongïalap, ïa ki pastor bad ïa ki nonghikai. Phi, kine baroh khoit kiba u thung hangne ki dei kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kine ki dei kiba U Blei u da jied, ki dei kiba U Blei u da thung, ki dei kiba U Blei u da ai ki ka jinglah ban hikai. Namar phi, ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, ki briew ki dei ban dei ki briew kiba U Blei u la da hikai ïa ki da ki phew snem. Bad hadien nangta ynda haba ki la ïoh ïa ki jinghikai da ki phew snem, bad U Blei u la kyntiew ïa ki na ka level jong ki nongshah shkor lane na kata ka kyrdan jong ka jinglong synran sha ka kyrdan jong ka jinglong nongïalam, ba ngi long ki nonghikai kiba U Blei u la da thung, ba u la buh ïa ngi hajrong. Bad hangta phin ïohi, ynda U Blei u la ai ïa kata ka jingai ba ngi lah ban hikai ïa ki briew, hangta phin sa ïohi ba kita ki briew ki don ïa U Mynsiem Bakhuid, ki don ka jingshai, ki don ka jingpynpaw, ki lah ban hikai ka ktien ka jong U Blei sha kiba bun. Hynrei shabar nangta ngan ong ïa phi, lada ki briew ki sdang ban atem ban shim ïa ka kyrdan kum ki pastor, kum ki nongïalam, kum ki nonghikai ka ktien ka jong U Blei, tang namar ba pule bad ba phi pass, ba phi long nonghikai ka ktien ka jong U Blei, tang namar ba phi don jingstad ban tip ïa shibun kiei kiei, nangta phi ïeng ban hikai ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, sha ngan ong ïa phi, mano ba hikai bakla ïa ka ktien ka jong U Blei, ngan ong beit da kawei ka ktien kaba shai kdar. Kiba hikai bakla ki dei kiba khlem mad ïa ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist, kiba khlem kylla kaba mut, nyngkong eh. Kaba ar, uba hikai bakla dei uba khlem shem ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim, uba khlem ïoh ïa ka jingpyndap, ïa ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid. Bad kaba lai, uba hikai bakla dei ki briew kiba khlem ïoh ïa ka jingai na U Blei, kiba u khlem thung ïa ki ba kin kren, ba kin hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Teng teng ngi ong ki nonghikai bakla, nonghikai bakla, da kaba ngi ong kita kiba leh kumta ki long ki nonghikai bakla, bad kita ki bym leh kumta. Nga kwah ba phin nang ban sngewthuh ba kiba hikai bakla dei u briew uba khlem ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid, uba khlem ïoh ïa ka jingpynpaw na U Blei, u khlem sngewthuh bha ïa ka Baibl, bad u sdang hikai ïa kiwei. Kata kan ka dei ka jinghikai bakla. Lada phi khlem sngewthuh phi hikai ïa kiwei, phi ïalam bakla. Bad shibun bah ha ka ri ka jong ngi kiba shah ïalam bakla da kaba la hikai da kiba khlem sngewthuh ei ei ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngam kren hangne ba ngan ong ïa phi ba nga kren ïa kane na ka bynta ïa lade, em, nga kren ïa kane ba nga ïohi ka nongrim na ka Baibl. Nga ïohi ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Ba ym baroh kiba lah ban hikai ka ktien ka jong U Blei, wat na kito ki 120 ngut kiba U Jisu u la pynshlei ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Nga ïohi uba ïeng nyngkong da u Petros, hadien ki wan mih sa kiwei de ki apostol, hadien ki mih sa kiwei de ki briew kiba khraw. Ym baroh ngi dei ki nonghikai ka ktien ka jong U Blei ha kata ka level kaba kham halor. Bad uba hikai bakla dei u briew uba U Blei u khlem thung, uba hikai bakla dei u briew uba khlem kylla kaba mut, u briew uba hikai bakla ïa ka ktien ka jong U Blei dei uba khlem ïoh jingshai na u Mynsiem Bakhuid ïa ka jingshisha kaba don hapoh jong ka. Kita ki dei kiba hikai bakla. Phi, uei uba u nonghikai uba lamler, ngan buh kumne, sngap bha. Wat ha ka skul ki don ki briew kiba ïoh ki certificate thok, kiba khlem da pass. Kiba khlem da pass, kiba shu ïoh ïa ki certificate tuh nangno nangno. Bad nangta da ki leit hikai ïa katu ka skul. Ha kaba khatduh phin lap kito ki nonghikai kim poi shano shano ruh. Namar ïa lade ki khlem pule, lade ki khlem pass. Bad nangta da ki leit hikai ïa kiwei pat, kin sa mih ki khynnah kiba shah ïalam, shah hikai bakla suda. Kiba ka jingpule jong ki kam poi shano shano ruh. Ka long kumjuh thik ha kine ki sngi. Haba ngi hikai ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kine ki por. To ngin duwai ba U Blei ha kine ki sngi un sei ki briew kiba U Blei u da ïohi ïa ki ba ki dei kiba la ïai minot, kiba la ïai shakri, kiba u kyntiew ïa ki na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, u rah ïa ki na kawei ka jingeh sha kawei ka jingeh, na kawei ka level sha kawei ka level, kiba la minot, kiba la ïai bud ïa U Trai, kiba la ïai neh ha ka jingshakri ïa U Trai. Bad hadien nangta U Blei u la ai ki ka jinglah, u ai ki ka gift, ha kaba ki lah ban hikai ka ktien ka jong U Blei. Bad kita ki briew kiba la ïoh ïa kaba kum kata ka jinghikai, kaba ki ïoh na U Mynsiem jong U Blei man la ka sngi, kaba ki ïoh na ka jingsngewthuh kaba ki la ïaid bad U Jisu Khrist man la ka sngi, kita ki briew ki dei ki nonghikai kiba bha, kiba dei, kiba shisha. Namar ki don ka jingshai kaba ki ïoh na U Trai. Hynrei u briew ba khlem ïoh ïa ka jingpynpaw na U Blei, u dei u nonghikai ba bakla. Nga kwah phin ïoh shuwa ïa kata. Kaba ar, nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, ki nonghikai kiba bakla, ki nonghikai kiba lamler, ki dei ki briew kiba ka bor jong ka jingdum ka la ïaleh ïa ka jingim jong ki. Bad ki poi ha ka jaka kaba ka jingthmu jong ki, ka jingmut jong ki, ka jingthmu jong ki kam beit shuh. Na kata ka daw nga ïohi hangne ba haba u Petros u kren ïa kine ki nonghikai kiba bakla, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, u da pynshai ha kano ka rukom ki hikai bakla. Phi i, ngan da pule ïa kane, ka ong kumne, sngap, ngin da pule biang ïa kane, ngan da pynshai ïa phi. Namar ha kine ki sngi nga ïohi ki briew ki la kynriah shisha. Wat leh sngew ei ngan ong shi ong ïa kata ka ktien, namar nga ïohi ki briew ki la kynriah shisha na ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Peit, ngan da pule bha nangne, u ong kumne ha ka shithi kaba 2 Petros, ka lynnong kaba 2, katu kajuh kaba nga pule, u ong kumne: Kiba wallam tuh hapoh ïa ki jinghikai ba bakla, ba pynjot, bad kiba len noh ïa uta u Kynrad uba la siewspah ïa ki. Kata ka dei ka point kaba nyngkong. Kumno phin sngewthuh ïa ka jinghikai kaba lamler, ïa ka jinghikai kaba bakla? U Petros u la dep hikai nangne, u ong ki jinghikai bakla kiba pynjot noh, kiba leh kumno, kiba hikai, kiba len noh ïa uta u Kynrad uba la siewspah ïa ki. Ngan shong kham slem hangne. Nga kwah ba phin da ïoh bha ïa kine ki ktien, kiba len noh ïa u Jisu Khrist uba la siewspah ïa ki. Kata ka dei ka jinghikai kaba bakla. Kata ka dei ka nongrim kaba nga kwah ngan da pynshai bha ïa phi. Sa shisien ngan ong biang sa shisien. Kiba hikai bakla dei ki briew kiba hikai ïa ki jinghikai kiba len noh ïa u Jisu Khrist uba la siewspah ïa ka jingim jong ki. Phi, ka mut aïu kane kaba u Petros u kren hangne? Kane ka dei kaba jylliew. Ba haba don ki briew kiba hikai mynta, kiba len noh ïa ka jingpynim kaba lyngba u Jisu Khrist, ngan buh kumta, uba la siewspah ïa ki. Phi, ngan pyni ïa phi kawei kaba mih naduh ka por ka jong ki apostol, ka dei kane, kaba ki len noh ïa ka jingsiewspah ka jong u Jisu Khrist, kaba ki wanrah ïa kane, kaba ngan pyni ïa phi ïa kane ka por. Te ngin da pule bniah ïa kane khnang ba kan ïarap ïa phi kiba dang sdang lane kiba la ïaid ruh, ba phin sngewthuh, ba phin ym shah hikai bakla ha kine ki sngi. Peit, ngan pule ïa phi na ka shithi sha ki Ephesus, ka lynnong kaba 2, naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot ba 10. Sngap bha, ngan da pynshai bniah ïa kane ka shithi. U ong kumne: Ïa phi u la pynim haba phi long kiba ïap da ki jingryngkang bad ki pop, ha kaba phi la ju ïaid mynno mynno katba kum ka rukom jong kane ka pyrthei, katba kum u syiem jong ka jingsynshar ka suiñ ka jong kata ka mynsiem keiñ kaba trei mynta ha ki khun jong ka jingbymkohnguh. Hapdeng jong kita ma ngi baroh ngi la ju im shisien ha ka jingkwah ka doh jong ngi hi, da kaba leh ïa ka mon ka doh bad ki jong ka jingmut bad ki jinglong na la ka, bad ngi la ju long na la ka tynrai ki khun ka jingbitar kumjuh kum kita kiwei. Hynrei U Blei ba u long uba kynrei ka jingisynei, namar ka jingïeit kaba khraw jong u, da kaba u la ïeit ïa ngi, wat mynba ngi la long kiba ïap da ka jingryngkang jong ngi, u la pynim ïa ngi lem bad u Khrist, da ka jingaiei la pynim ïa phi, bad u la pynmih ïa ngi lem bad u, bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ki jaka bneng ha u Khrist Jisu, ba un ïoh pyni ha ki rta kiban sa wan ïa kata ka jingkynrei eh ka jingaiei jong u ha ka jingleh sbun sha ngi ha u Khrist Jisu. Shuwa ba ngan pule ïa ka dkhot kaba 8, kaba 9, nga kwah, bad ka dkhot kaba 10, nga kwah ba ngan pynshai shuwa ïa kane ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 7. Kawei ka ktien kaba nga kwah phin sngewthuh ba phin ym shah, hai ba phin dup shah ïa kaei kaba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kine ki sngi. Kaba nyngkong, hangne u Apostol Paul haba u thoh ïa kane ka shithi, u pyni shai kdar ba ma ngi ki briew baroh khoit, baroh ki briew, baroh ki briew, phin da mih nangno nangno ruh, baroh ki briew ngi dei kita kiba la ïap da ki jingryngkang ha ka pop. Kata ka dei kaba phi lap nangne kaba u thoh. Ngi baroh khoit ngi la ïap ha ki jingryngkang bad ha ka pop. Ngi la don ha kata ka bor jong uta u syiem jong ka jingsynshar, mo, ha ka rukom jong kane ka pyrthei, ha uta u syiem ka jingsynshar jong ka suiñ ka mynsiem kaba trei ha ki khun jong ka jingbymkohnguh. Ngi la don ha u Soitan, la synshar ïa ngi da ka pop. Ngi dei kiba la rem, ngim don jingkyrmen, ngi dei kiba la ïap ha ki ryngkang ka jong ngi, ngi long na la ka tynrai ki khun jong ka jingbitar. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, phi dei phin ïohi ïa lade kumta. Phi lah phin mih, phi lah phin dei uba mih nangno nangno ruh. Sha ngan ong ïa phi, la phi dei na ka ïing kaba khraw kaba don burom kano kano ruh, kynmaw phi la ïap noh ha ki ryngkang bad ha ka pop, bad phi la hap ha ka jingsynshar ka jong u Soitan. Bym don jingkyrmen shuh ïa ka jingim jong ngi, ngi dei ki khiew jong ka jingbitar. Kaba mut ka jingbitar jong U Blei ka la dei ban hap beit ha nga ha phi. Hynrei phi pule na ka dkhot kaba 4, ka Baibl ka ong, U Blei u long uba kynrei ka jingisynei namar ka jingïeit kaba khraw jong u da kaba u la ïeit ïa ngi. Wat mynba ngi long kiba ïap da ka jingryngkang jong ngi, u la pynim ïa ngi lem bad u Khrist. Da ka jingaiei la pynim ïa ngi. Nga kwah phin ïoh ïa kata ka nongrim. Phi, ngi la dep long lypa ki briew kiba la condemn. Ym don lad ïa ngi, da ngi leh kaei kaei ruh, da ngi leh hok, da ngi leh kumno kumno ruh, ngi la bakla. Ngi la don lypa ha ka jingpyndem, ka lynti jong ngi ka leit sha dujok, ngin hap ïa ka jingbishar jong U Blei. Hynrei U Blei u la pyni ha ngi ïa kata ka jingisynei kaba khraw, ba u leh aïu, u ai ïa u Jisu Khrist, u wallam ïa ngi ïa kata ka jingaiei ka jong u, da kaba u la ai ngi ka jingai jong ka hok. Kaba mut, da phi pule nangne ka ong ha ka dkhot kaba 8, namar da ka jingaiei la pynim ïa ngi. Sngap ha, da ka jingngeit keiñ, kata ruh ym na ngi hi, ka long ka jingai U Blei, ym da ki jingleh keiñ ba uno uno ruh um ïoh ban sngewsarong. Phi, haduh mynta ka sngi phin lap ki briew ki shah shukor dei ha kane ka ktien ba ong Petros, kiba len noh ïa u Jisu Khrist uba la siewspah ïa ki. Ngi khlem sngewthuh ïa kane, ba ïa nga bad ïa phi la shu siewspah ei da u Jisu Khrist. Nga da pynshai bha ïa kata ka ktien. Kynmaw, ym dei ba phi lah leh hok, ym dei ba phi pdiang ma phi ba phi wan noh sha U Blei, nangta ba phi lah ban ïeh noh ïa kata, ba phi lah ban leit jingïaseng noh, ne ba phi lah ban ym bam sap, ne phi lah ban ym thok, ne ban ym tuh, ne ym lamler, ne ym kren sniew, ne ym bitar. Ym dei kata. Baroh ngi dei kiba la condemn, hynrei kynmaw, ka Baibl ka ong da ka jingaiei la pynim ïa ngi. Ka mut u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban ïap halor ka diengphna, bad u la ai ïa la ka jong ka jingim, bad da kaba u ïap ma u, U Blei u la ai ïa u Jisu da ka jingai sngewbha, ba un wan ban shim noh ïa ka pop jong ngi, bad ba u ai noh da ka hok ka jong u. Bad u la pynim ïa ngi da kata ka jingsiewspah ka jong u, thied noh ïa ngi na kata ka jinglong barim baroh. Ym don ei ei na ka liang jong ngi, ngi shu pdiang beit ïa kane ka jingleh ka jong U Blei, ka jingleh sbun ka jong U Blei, ha kaba nga bad ma phi ngi shu ïoh ei ïa ka hadien ba ngi pdiang ïa ka da ka jingngeit. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ba phin ym shah shukor. Namar balei nga kren ïa kane, nga ïohi don ki briew haduh mynta kiba ynda kylli ki phin leh kumno, ne phin da ong phi, balei phim leit jingïaseng noh, ki ong kumne, ki ong, ap keiñ ngan leit keiñ, nga kwah palat ban leit ban shakri U Blei, tangba ngam pat lah ïa kata, ngam pat lah ïa kata, ngam pat lah ïa kata, na kata ka daw ne ngam pat sngew long phi ban leit jingïaseng. Phi, lada phi lah lah, ngan ïathuh ïa phi, phim donkam, u Jisu um donkam ban ïap. Hangta don ki briew ba shah shukor. Wat la da dei barit, hynrei phin sah sah hangta haduh phin da poi sha dujok lada phi ïaid sah ha kita ki jinglah jong phi. Phi i, don ki briew kiba ong, nga, ynda ong phin pdiang ïa u Jisu, don ki briew ba ong, nga la pdiang, ngi la kha ka niam te naduh nang rit. Nga kwah ngan ong ïa phi kata ka dei ka jingshah shukor. Nga wanrah shuwa na kaba rit, nga kwah ngan pyni ïa phi ba phi shah shukor hangta. Ba phi wan beit na kata kaba phi ong, nga la don na kata ka balang, nga la hiar na kata ka niam, nga ngam ju tuh, ngam ju thok, ngam ju lamler, ngam ju leh kaei kaei ruh na kata ka daw, nga ïa nga hi ngan leit bneng beit. Ngan ïathuh phi dei ma phi ban duh leit bneng nyngkong namar lada phi wan da kata kynmaw ngi la condemn lypa, da ngi long kumno kumno ruh ngi la condemn. Wat shah shukor hangta, nga kwah ba phin tip ba dei ka jingïap jong u Jisu bad ngi pdiang ïa ka da ka jingngeit ïa kata ka jingsiewspah ka jong u Jisu Khrist kaba u la siewspah da ka snam jong u ban pynim ei ïa ngi na kata ka jinglong jingim kaba thala jong ngi kaba rim. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kata ka dei kaba nyngkong. Phi, bunsien ngi hap ha kane ba ka Baibl ka ong ym da ki jingleh ba uno uno ruh un ym ïoh ban sngew sarong. Nga kwah phin da shai. Nga kwah phin da shai ïa kane. Wat leit shah shukor ïa ka jingpynim, la siewspah ïa ngi da u Jisu Khrist. Bad ïa kata nga kwah phin ym kynriah nangta. Wat leit ïeng, da nga lah ban ïalap katno katno da ki briew ki kylla ba mut da ki phew hajar ruh, kata ka khlem lah pynksan ïa nga. Kaba pynksan ïa nga ka dei ba nga pdiang ïa ka jingpynim ka jong u Trai da ka jingaiei. U la siewspah ïa nga bad ngan ïaineh hangta haduh kaba kut. Da kaba nga shakri U Blei namar nga sngewnguh palat ba u la siewspah ïa nga. Ngan aiti lut ïa lade, ngan shakri bha, ngan sacrifice lut lane ngan kñia lut ïa kita ki jinglong jingdonkam baroh khoit, kita ki jingmyntoi jong nga baroh. Namar balei? Ngam kwah satia ba ngan ïeng ha ka hok jong nga. Nga kwah ngan ïeng ha ka hok ka jong u Jisu Khrist, kaba nga la ïoh ei ïa kata ka jingaiei da ka jingïap jong u bad nga pdiang ïa ka da ka jingngeit, ym dei da ka jingleh. Phi, lada dei da ka jingleh, ngan ïathuh ïa phi, baroh ngin sngew sarong. Ka Baibl ka ong ne, ym da ki jingleh keiñ ba uno uno ruh un ym ïoh ban sngew sarong. Wat leit sngew sarong. U ong namar ngi long ka jingthaw jong u ba la pynlong ha u Khrist Jisu ïa ki jingleh babha ïa kiba U Blei u la lah khreh lypa ba ngin ïoh ïaid ha ki. Phi, ka jingleh, sngap ba don ki briew bym sngewthuh ïa kane, ha kane ka shithi la pynshai. Ym dei shuh da ki jingleh ba ngi ïoh ïa ka jingpynim, ngi ïoh ïa ka jingpynim da ka jingngeit. Hynrei hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingpynim, u la pynkhreh pat ïa kita ki jing, Baibl ka ong u la pynlong ha u Khrist Jisu ïa ki jingleh babha ïa kiba U Blei u la pynkhreh ïa ngi ba ngin ïoh ïaid ha ki. Kaba mut hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingpynim, ngi hap ban don ki jingïaid lynti, ki jingleh kiba bha, kiba beit. Ngim lah ban im shuh ha katu ka jinglong jingim ba ngin dang leh pop ba ngin ong ngi la ïoh ïa ka jingpynim, em. Ngi hap ban ïaid pat ha ka lynti kaba U Blei u ïalam ïa ngi ha ki jingleh kiba thymmai. Ki jingleh jong ngi ha ki jingleh kiba thymmai ka dei ba ngi ri ïa ka jingpynim. Ym dei ba ngi ri ïa ka jingpynim, ba ngi pdiang ïa ka jingpynim ba ngi shu leh katba mon, em. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, wat shah ïalam bakla hangta. Kaba ar ngan pyni ïa phi, kaba u Petros u kren ne u ong, kiba len noh ïa u Jisu Khrist uba la siewspah ïa ngi. Phi, kaba ar ka dei kaba u Paul u ïashem jingeh ïa kane. Ngan pyni ïa phi, u shem jingeh, ynda haba u ïalap ïa ka gospel, don shibun ki briew kiba u ïalap, khamtam ha ka balang ha Galatia, nga la kren bun sien ïa kane. Peit, ki wanrah biang ïa ka hukum. Haduh ba u ong ha ka lynnong kaba 3 jong ki Galatia, u ong, a ki Galatia kiba bieit, hato uei ba la pynthame ïa phi ba pyrshah ki khmat jong phi la pyni shisha shynna ïa u Jisu Khrist ba la sahnarphna ïa u? Phi, ynda phi pule hangne u ong, da kane nga kwah ban tip, phi la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid da ka jingleh hukum ne da ka jingpynsngew ka jingngeit? Kaba mut ba hangne u Apostol Paul u la kham dom khyndiat ïa kine ki briew hapoh Galatia. Balei? Namar ba ki kynriah na ka jingaiei ka jong u Jisu Khrist, ki leit biang sha ka jinghikai, ka jingleh jong ka hukum. Kata ka dei ka jingshukor, kata ka dei ka jingshah shukor. Kine ki briew ki shah shukor. Ngan da pyni ïa phi nangne na ka Baibl, sngap ha, ngan da pyni. U ong ha ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong ba 3 dkhot ba 10, u ong, namar kat kiba long na ka jingleh ka hukum ki long hapoh ka jingtim keiñ. Haduh mynta ki briew ki sdang ban wad biang ïa ki jingleh. Don ki ban sa parsian sha ki ïing jong phi ban wan hikai biang ïa phi ïa ki jingleh. Nga la dep hikai ïa kane bad ngan ïai kren bun sien namar ba nga rung sha ki jingshukor kiba bun jait. Mynta ka sngi nga wanrah ïa kane ka jinghikai kaba nga ong ki jinghikai kiba bakla, ki jinghikai kiba lamler. Na kata ka daw nga wanrah biang ïa kane. Peit bha ba ïoh don mano re mano ba wan hikai biang ïa phi ïa ki sngi ki ïa, ïa ka bam ka dih, ïa ka shongkha shongman, ïa kiba bun ki jingleh, ka riam ka beit nangta ter ter. Nga kwah ngan ong ïa phi, da peit bha ba ïoh ngi rung biang sha ki jingleh ba ngi khlem ïaid da ka jingsngewrit, da ka jingsngewthuh. jingsngewnguh, da ka jingai ei, da ka jingngeit, ngi khlem ïaid da ka jingngeit bad U Blei kane ka sngi. Ngi kwah biang ban rung biang sha ki jingleh jong ka hukum. U ong kumne u Apostol Paul, U Jisu u la siewspah ïa ngi na ka jingtim ka hukum. Phi, u Paul, u Petros ne u thoh u ong, kiba len noh ïa u Kynrad jong ki, ïa uba la siewspah ïa ki. Hangne u ong, U Jisu u Khrist, phi pule ka lynnong kaba 3 dkhot ba 13, u ong, U Khrist u la siewspah ïa ngi na ka jingtim ka hukum, khnang ba ka jingkyrkhu ka jong u Abraham ha u Khrist Jisu kan ïoh wan sha ki Jentil, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid, lane ka jingkular jong u Mynsiem Bakhuid da ka jingngeit. Kaei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi hangne ka dei ba bunsien, bunsien ba ha ngi rung biang sha ka hukum. Nga ïohi don ki briew kine ki sngi kiba pyrshang ïa ka ban hikai biang ïa kiei kiei kiba rim, kiba wanrah biang ban hikai, ban buh nyngkong ïa ki jingleh, ïa ki jingpynbaptis, ïa kita ki jing, ma ban hikai ïa kita ki jingleh nyngkong bad kita ki jingkiar na ka bam ka dih, nangta hikai biang ïa kita ki, ïa kiei kiei. Ngi klet noh ba ngi ïoh ïa ka jingpynim, ym dei da ei da ei ruh. Ngi ïoh dei namar ba U Jisu u ïap ha ka diengphna bad ba ka jingai ei ka wan sha ngi, bad ïa kata ngi rung da ka jingngeit, bad ba ngi pdiang ka da ka jingsngewnguh, bad ngi ïaid ha kata ka jingai ei ka jong U Trai. Nga kwah ngan ong ïa phi, phin ym ïoh jingsarong haba phi pdiang ïa ka jingpynim da ka jingai ei ka jong U Trai. Namar ba haba phi rung hangta phi sngewthuh ba ym dei shuh da ka jinglah, ym dei shuh da ka jingnang jong phi, ym dei shuh da ka jingleh ba phi rung, baroh khoit ka hukum ka la pynrem ïa ngi. Peit u ong kumne, ngan pule sha ki Galatia ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8, ka ong kine ki ktien. Hynrei mynta haba phim shym la ithuh ïa U Blei, phi la long mraw ha kita kiba na la ka jinglong tynrai kim long ki blei. Hynrei mynta phi la ïoh ithuh ïa U Blei, khamtam ba la ithuh ïa phi da U Blei keiñ. Hato kumno ba phi phai dien pat sha ki jinghikai kiba tlot, kiba myntoi, kiba phi ïa kwah ban shong mraw pat sa shisien? Sngap ha kiei kita ki jinghikai kiba tlot, ki jinghikai ki bym myntoi, kiba ngi kwah ban shong mraw sa shisien, kiei kita ki jinghikai? U ong dkhot ba 10, ngi ïa sumar ïa ki sngi ki bnai, ki sngi ki ïa bad ki snem. U ong, nga sngew sheptieng shaphang jong phi ba ïoh kumno ruh kumno nga trei lehnohei shaphang jong phi. Phi, kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohi u Apostol Paul hangne u da kren khor. Namar ki don ki nonghikai kiba wan rung biang hapoh kine ki bangeit, kiba hikai biang ba ngi dei ban observe ïa kita ki sngi lane ban rakhe ïa kita ki sngi. Ki ïa. Don ki briew mynta kiba da bat ïa kita ki sngi Sabaton. Don ki briew kiba da bat ïa kita ki sngi Sunday ba ong ngi. Don ki briew kiba rakhe ïa kita kiei kiei, kiba ong lada phi dang leh ïa kata ka sngi, phi khlem leh ïa kata ka sngi, ka mut phi dang leh dujok. Ngi bat biang ïa kita ki hukum, ngi bat biang ïa kita ki jingleh ïa kiba ka Baibl ka la kren shai ba ym don shuh kaei kaei ruh hadien ba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. U Jisu u long Trai jong ka Sabaton. U dei ma u Trai, u la wan ma u, u ai ïa ka sngi, mynta u wan da lade. Wat mane ïa ka sngi, mane ïa U Jisu Khrist. Nga la kren bun sien ïa kane. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei um wad shuh ïa kiba mane ïa ka sngi ka ïa, U Blei um wad shuh ïa kiba rakhe ïa ka sngi ka ïa. U Jisu u ong, U Kpa u wad ym shuh ïa ka jingmane ha Jerusalem hangne, u lum hangne hangtai, hynrei u wad ïa kiba mane u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Man la ka sngi ngin mane U Trai, ngin mane ha ka mynsiem bad kaba shisha. Wat shah shukor hangta ba don kiba wanrah ba ong, lada phi dang mane ha kata ka sngi, bad lada phi dang leh ha kata ka sngi, phi hap. Bun bah ki shah ïalam bakla hangta. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan da hikai ba phin ym bakla ïa kata. Phi tip ne em ngi ïoh jingpynim da ei? Ngan da pule ïa phi na ka shithi ka jong u Apostol Paul kaba u thoh sha u Titus. Phi tip u thoh ïa kane ka shithi sha u Titus. U ong kumne u Apostol Paul. Phin pule, phin sngewtynnat ïa kane ka shithi sha u Titus ka lynnong kaba 3. Phi pule dkhot ba 4, u ong, hynrei haba la paw ka jingleh sbun U Blei, u Nongpynim jong ngi bad ka jingïeit jong u sha u bynriew. Nga kwah phin da mark ïa kata ka dkhot. U ong, haba la paw ka jingleh sbun U Blei. U leh sbun kumno U Blei? U ong kumno? U la pynim ïa ngi ym na ki jingleh ka hok kaba ngi hi ngi la leh. Hynrei katba kum ka jingisynei jong u, da ka jingsait ka jingkha arsien bad ka jingpynthymmai U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la theh noh kyrhai ïa ngi da U Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi, ba haba la pynsan ïa ngi da ka jingai ei jong u, yn ïoh pynlong ïa ngi ki nongïoh pateng katba kum ka jingkyrmen ka jingbymjukut. Phi, kata ka dei kaba nga kwah phin ïoh bha. Ka dei ka jingleh sbun U Blei, ka dei ka jingai ei kaba wan sha ngi, ka dei kata kaba U Blei u la ai ngi ba ngin long ki nongïoh pateng, la pynksan ïa ngi da ka jingai ei, ym dei shuh da ki jingleh. Dei na kata ka daw ki briew ki poi haduh katta ba mynta ka pyrthei ka shah ïalam bakla biang. Ba ki briew ki la rung biang sha ki jingleh, nga kwah ngan ong ïa phi, ki dei ki jinghikai kiba bakla, ki dei kiba pynshukor ïa ki briew. Nga duwai mynta ka sngi ba phin long free, phin long laitluid nangne, namar ba ngam kwah phin hap shuh ha kita ki hukum, ngam kwah phin hap shuh ha kita ki sngi ki ïa, ngam kwah phin hap shuh ha kita ka bam ka dih, ngam kwah shuh phin hap ha kita ki jingleh bad kita ki jingbymleh. Nga kwah phin ïaid. Baibl ka ong, u bahok jong nga un im da ka jingngeit, ba lada u kynran da dien, ka mynsiem jong nga kam sngewbha shuh ïa u. Ka mut ïa kane kaba ong bahok u im da ka jingngeit, kaba mut ïa ka hok ka jong U Blei phi ïoh da ka jingngeit bad phi ïaid da kata ha ka jingim ka jong phi man la ka sngi. Ngeit beit ïa ka hok ka jong U Blei. Ngeit beit man la ka sngi ba wat lada phi kum bakla, pan map na U Trai, ka snam jong u ka sait. U Blei u khlem weng ïa ka hok ka jong u na ka jingim jong phi. Ïaid da ka hok ka jong U Blei kaba U Blei u la ai. Wat ïaid da ka hok la jong, ïaid da ka hok ka jong U Blei. Pdiang ïa kata da ka jingngeit, ïaid man la ka sngi da ka jingngeit ha ka jingim ka jong phi. Phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi. Kata ka dei ka jinghikai bakla kaba u Petros u ong, kiba len noh ïa U Jisu Khrist uba la siewspah ïa ki. Da bat bai kata ka ktien. Nga sngewbynnud ba nga don shibun kiei kiei, hynrei hooid nga nang ïai hikai kane shakhmat. Nga kwah nga shong slem bha hangne namar nga kwah ba ki briew baroh, nga kwah phin sngewnguh ïa U Blei, nga kwah phin ïaid da ka jingïeit ïa U Blei, phin ïaid da ka jingsngewrit. Kam pher da U Blei u bless ïa phi, kano u pyndonkam phi kano ruh. Kynmaw ïa kane kawei, kynmaw ngi dei ki nongpop kiba U Blei u la pynim ïa ngi da ka jingai ei. Bad mynta nga kwah phin ym ïeng. Wat ong ni nga mynta te nga la hok, nangta ba nga la leh kumta, em. Nga kwah phin tip shirta. To ngin ïeng ki briew kiba sngewnguh bad kiba sngewrit. Bad u Soitan un ym ïoh ïa ngi. Kata ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ngan hikai ïa phi, kiba ki don ki nonghikai mynta kiban hikai ha kata ka rukom. Nga la pyni ïa phi katu kaba u Paul u kren ha u Timothi, kaba nga shait sngewtynnat ïa katu ka shithi. Ngan pyni biang ïa phi, u ong ha ka shithi kaba nyngkong Timothi ka lynnong kaba 4, u ong kumne, u ong, u Mynsiem u ong shai ba ki ïa kiba khatduh don kiban hap noh na ka jingngeit da kaba pynshah shukor ki mynsiem shukor bad ha ka jinghikai ki ksuid. Balei nga wan pule biang ïa kane? Namar nga hikai mynta shaphang kaba ong u apostol Petros, u ong ki nonghikai kiba lamler. Nga kwah ngan hikai ïa phi, mynta kane nga la hikai ki nongïathuhlypa kiba lamler, mynta nga kren ïa ki jinghikai kiba lamler. U apostol Paul u dep ïathuh lane, u ong ba kin shah shukor ïa ki mynsiem kiba shukor namar ki shah hikai ha ki ksuid. Phi, kane kaba ong hikai ki ksuid, kaba ka kren ka dei ka kynja cult, kaba ki ong ka ktien English, kata kaba la rung ka jinghikai kynja ksuid, kaba la long kynja ksuid. Nga kwah ba phin sngap bha ïa kane, kane ka ktien kaba nga kren mynta ka sngi kan ïarap ïa phi. Da sngap bha, da shah shukor bha ïa kane, namar kane kan myntoi ïa phi. U ong, ngan shong shuwa ha katai ka, ngin sa ïa poi biang ha kane, hynrei nga kwah ba ngan pyni ïa phi, ki don kiban hikai biang ïa ka jingleh. Dei na kata ka daw nga pule ïa kane ka shithi ba u ong, kiba da ka jingleh arsap, ki briew ba lamler, kiba thang narsaw ïa ki jingdep jong ki kum da u narsaw, kiba adong ban shongkurim. Phi, kita ruh ki hap ha ka jingleh, kiba hukum ban kyndiah noh na ka jingbam, kata ruh kaba hap ha ka jingleh. Bad ki hap ha ka jingleh, kiba U Blei u la dep ong ne, u ong ka jingthaw baroh ka long kaba bha, bad ym don ei ei ruh kaban kyntait noh lada pdiang ïa ka da kaba ainguh. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ba phin bat bha ïa kane kaba u apostol Paul u hikai, namar une u dei u briew uba la ïaid ha ka hukum, uba la lah ban ri ïa lade da ka jingleh, hynrei hadien u ong, nga la ñiew syndrum ïa ki ba ngan ïoh ïa U Khrist. Ai mynta ka sngi ba ma nga ma phi ngin sngap bha ïa kane ka jinghikai. Peit, u Petros haba u kren ïa kane u ong kumne, kiba len noh ïa u Kynrad jong ki uba la siewspah ïa ki. Bad u ong kane ka ktien, kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan da wanrah bha sha phi ha kane ka por, u ong, ki shibun kin ïa bud noh ïa kita ki jingleh kyreit jong ki. Phi, kine ki jingleh kyreit, phi, kiba na ka bynta jong ki yn kren beiñ eh ïa ka lynti ka jingshisha. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan wanrah. Kaba ar, ki nonghikai lamler. Sngap bha, ki nonghikai bakla ki dei kiba phi ïohi ïa ki ba ki kren bad ki leh, ki don ki jingleh kyreit. Kane ka ktien ka dei kaba sngewtynnat, ka ktien ka sngi. Phi, kiba leh meng, ong leh sarong, kren sarong, kren khraw, kren kob. Phi ïohi kane ka sngi ki don shibun bah ki briew kiba Hikai ka ktien ka jong U Blei, kren khraw, kren kop, ïaid shaneng sharum, phin da peit kiba i kumba, mo, leit ïaid shaneng sharum, ym kwah shuh ban ïaid da ka lynti kaba sngewrit, ban ïaid da ka lynti kaba U Trai u ong bah ïa ka diengphna, ym don shuh kata ka jinghikai ban ong ïaid ïa kata ka diengphna, ka lynti kaba khim, ym don shuh ïa kata. Mynta ki briew ki la hikai beit bad baroh khoit mynta la poi beit sha kata ka jingïaleh kyrhai. Ba phi ïohi kane kawei ki briew ki wad beit tang kumno ban, kane kaba leh kyrhai ka kren shaphang kaba pynpaw eh ïa lade, kaba wad tang kumno ba ngin long famous, ba ngin pawnam, kumno ba ngin long popular, bad ba ki briew kin tip lut ïa ngi, kumno ba ki briew kin ithuh lut ïa ngi, bad ba ngi wad tang kumno ban pynpaw ïa lade, ba ngi da leh kyrhai, ngi da leh sarong, ngi da pynmih ha ki, ma ha kiba bun ki media, nangta da ba ngi, nga kwah ba phin peit bha ïa kata ka jingthmu. Kynmaw, haba ngi pynmih ïa kiei kiei jingkren ha ki media, ngi pynpaw ka dur la jong, ka kyrteng la jong, ki phone number, nga kwah phin tip ba U Blei u kwah ban peit ïa ka jingthmu jong ka jingmut jong ngi. Ba ka jingthmu jong ngi ka dei ban long kaba beiñ. Ym dei ba ngin leh kyrhai, ba ngin pynpaw, ba ngi shong ha ka YouTube, nangta de kren ka jabalap, nangta de hikai ki briew kulmar, nangta de khlem sngewthuh ïa ka bneng ka khyndew, leh kyrhai, leh sarong, kiba hikai ki shaphang kiei kiei kiba ïadei bad kane ka jingim kaba tang ha ka pyrthei. Kata keiñ ka dei ka jingim kaba leh kyrhai. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi ki briew kiba leh kyrhai, kaba mut kiba hikai tang ïa kaei kaei kaba pynsarong, kaba pynmeng, kaba pyndon burom ïa ka doh, kaba pynkhraw ïa kane ka malade, kaba hikai tang ïa kata kaba kren pynkhraw tang ïa kita ki kyrdan, thoh kita ki kyrdan kiba ima ima hapoh kata ka, mo, kyrdan kiba bun kiba ima ima hapoh kata ka jingthoh. Bad ngan ïathuh ïa phi kita ki kyrdan ki burom kiba ngi don, kita ki degree, kita ki, nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, da peit bha, kita ki jingleh kyrhai kim don jingïadei ei ei ruh em ha kane ka jingshakri Blei. U Apostol Paul ïa lade u ong ïa kine ki ktien, u khot ïa lade uba khalor. Wat lada u kam ïa lade ba u dei u apostol, u ong ïa lade nga dei u apostol uba rit tam na ki apostol, u bym dei ban khot ïa nga u apostol, namar nga la beh beiñ ïa ka balang. U don ka jingsngewthuh ïa lade. Phi, ha kine ki sngi nga ïohi shibun bah ha ka pyrthei, ngam kren tang hangne ka ri ka jong ngi, nga kren ha ka pyrthei sendang. Lada phi peit ki don ki briew kiba kren ïa ka jinghikai kiba i kumba ngi dei beit ban ïaid ha kata ka jinglong jingkhristan kaba ngi dei beit ban shu ïaid bad ka flight beit, ban shu kiew suiñ beit bad ban ym hiar khyndew khyndiat ruh. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym poi sha kata ka jingleh kyrhai ba ngin shu ïaid beit na suiñ bad ba ki briew baroh kin shu peit ïa ngi ba ngi don beit hajrong, ba baroh kin shu ïa wan beit bad kin shu kyntiew beit ïa ngi ba ngin shu long beit kita kiba halor. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin da peit bha ïa kata ka jingleh kyrhai ïa kiba, ki briew, ngan da hikai ïa kane khyndiat, kiba hikai tang ïa kiei kiei kiba ha kane ka doh. Kiba hikai tang kiei kiei kiba kynja pyrthei, tang kumno ba phin ïoh ka jingim kaba kmen. Hooid, ka donkam kata, ka donkam, nga ruh nga hikai kata man la ka sngi. Hynrei kynmaw, wat leit klet ïa kane kawei ba phin ym ïoh ïa ka jingim kaba kmen ha kane ka pyrthei, hynrei phi ïoh ïa ka jingim kaba kmen dei ha U Jisu Khrist. Nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, sngap bha, u Apostol Paul u la dep ïohi ïa kane, u thoh ïa kane ha ka shithi sha ki Philippi. Sngap, ngan pule ïa kane ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 3. U Apostol Paul u thoh ïa kane ka ktien. U ong ha ka dkhot kaba 17, sngap, lynnong kaba 3 dkhot kaba 17 ter ter ngan pule, u ong: Ko para bangeit, to long phi kiba ïa pyrthuh bud ïa nga. Phin sngap kumta, sngew kumba kren sarong ba u ong pyrthuh bud ïa nga. Balei u ong haduh katne ban pyrthuh bud ïa u? Namar u la ïohi ïa kiwei pat kiba ïa shakri lang bad u ba kam i long ban pyrthuh bud ïa ka jingim jong ki. Namar balei u Apostol Paul u sngewthuh kumne, peit u ong: To khmih thuh ïa kita kiba ïaid kumta, katkum ba phi ïohi ïa ngi kum ka rukom. Kaba mut, da peit bha ïa kiwei lada phi bud ruh kiba hikai ïa phi, ba phin bud ïa kiba dei kiba ïa ïaid lang ha ka rukom kum u Apostol Paul. Balei u ong kumta? U ong, namar shibun ki ïa ïaid. U da ong shibun. Shaphang kiba nga ïathuh ïa phi, ba mynta ruh nga ïathuh da kaba ïam da ka jingjaw ummat. Balei? Ba ki long ki nongshun jong ka diengphna ka jong U Khrist. Phi, balei u wanrah ki nongshun jong ka diengphna? Namar phin ïohi, haba U Jisu u kren u ong, uta u synran uba mut ban bud ïa nga u hap ban bah la ka jong ka diengphna. Hynrei mynta phi ïohi ba ki jinghikai kiba bakla ki wanrah ba ngin ïaid bad U Trai, ngi dei ban ïaid beit ha ka jingroi, bad ngi dei ban riewspah beit, bad ngi dei ban poi beit sha kata ka jaka kaba ngi dei beit ban pawnam, bad ba ki briew baroh khoit kin ïathuh khana shaphang jong ngi, bad ba baroh khoit ngin don ki viewers da ki million, nangta de ba ngin don kita ki fans jong ngi, kita kiba mo kiban ïa support ïa ngi, kiban ïa peit ïa ngi, ki nongbud jong ngi mo kiban ïap ler na ka bynta jong ngi, kiban ïa mo kiba, ngan ïathuh ïa phi, ngi long kum kita ki celebrity kiba kynja pyrthei lane kita ki tyngshop ba kynja pyrthei, ngan buh da kata ka ktien Khasi, kiba ki briew baroh baroh ïa bud ïa kita. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Apostol Paul u ong, nga ïathuh da kaba ïam kein ba ki long ki nongshun jong ka diengphna ka jong U Khrist. Kiba leh aïu, kiba kaba kut jong ki long ka jingjot, kiba U Blei jong ki long ka kpoh. Nga kwah ngan ong ïa phi, kiba U Blei jong ki long ka kpoh, kiba ka burom jong ki long ka jinglehrain jong ki, kiba ïai mut brai kiei kiei kiba ha ka khyndew. Phi, ka jingleh kyrhai ne ka dei kaba ngi mut brai tang kiei kiei kiba ka khyndew, kiba ka jingwad jong ki ka dei tang ban pynmyntoi ïa ka kpoh jong ki, kiba kata ka jinglehrain kaba wad tang ïa kata ka burom briew. Phin lap ha kine ki sngi ki briew ki wad tang ïa ka burom briew. Tang shu ktah ïa ka burom briew, phin lap hangta ïa thut lut, ïa wit lut baroh khoit. Namar balei? Ngi wad ïa ka burom briew. Nga duwai mynta ka sngi, ai ba ka jingim jong nga bad jong phi yn buhrieh ha U Jisu Khrist. Ai ngin ïap lut kata ka maladi, kata ka doh baroh khoit, ba ngin ym hikai ïa ki briew ba kin bud ïa ka lynti ba ngin leh kyrhai leh sarong, hynrei ba ngin ïaid da ka lynti jong ka jingsngewrit. Nga kwah phin nang ïa kata. Mo, Apostol Paul u kren ïa kane, nga shait sngewtynnat. Ngan pyni ïa phi kum ka nuksa mynta ka sngi shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jinghikai. Nga shait sngewtynnat ïa kane ka jingthoh ka jong u Apostol Paul. U ong ïa kine ki ktien, sngap, ngan pule ïa phi na kane ka Baibl. U ong ïa kine ki ktien, ngan da pule bha, mo, u ong kumne. Ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 20, ngin ïa pule. Nga shait sngewtynnat ïa kane ka jingthoh jong u, u ong kumne, ha ka dkhot kaba 28 u ong: To sumar shaphang ïa lade bad shaphang kata ka kynhun baroh, ha kaba U Mynsiem Bakhuid u la pynlong ïa phi ki nongsharai, ban bsa ïa ka balang U Blei, ïa kaba u la thied da ka snam jong u. U la klet ïa kata, u la thied ïa ka met ka jong U Trai, ka mut ïa ki bangeit, da ka snam jong u. U ong kumno? U ong, nga tip ba hadien kane ka jingleit noh jong nga, ki suri ba runarsat kin ïa psut napdeng jong phi, kim da isynei ïa kata ka kynhun. Bad napdeng jong phi hi kin mih ki rangbah, kiban ïa mih, kiban ïa lap ïa kiei kiei ruh kiba bakla, kiban ringpah ïa ki synran hadien jong ki. Pule bha ïa u Petros, u ong kin ïa bud. Shibun kin ïa bud ïa kita ki jingleh kyrhai. Hynrei u Apostol Paul u la dep ïohi lypa ïa kine, u ong, naba kumta to sharai, to kynmaw ruh ba jin lai snem mynmiet bad mynsngi ngam shym wai noh ban sneng ïa phi uwei pa uwei da ki jingjaw ummat. Mynta nga aiti noh ïa phi ha U Blei, ha ka ktien ka jingai ei jong u ba lah ban ïai tei ïa phi bad ban ai ïa phi ka bynta hapdeng kita baroh kiba la pynkhuid. Ka rupa bad ka ksiar lane ka jaiñkup jano jano ngam shym la i kwah. Phi tip ba ki kti jong nga ki la trei ban pyndap ïa ki donkam jong nga bad jong kita kiba don lem bad nga. Nga la pyni ka rukom ha phi ha kaba nga trei minot kumta, ka dei ban shan bor kiba tlot ban kynmaw ïa ki ktien U Trai Jisu, u la ong ka kham suk ban ai ban ïa kaba pdiang. Nga duwai ba U Blei un hikai ïa phi lyngba kane ka jinghikai ba phin ym bud ïa kita ki jingleh kyrhai. Da peit bha, don ki briew ba ong, ïaid beit da kata ka jingngeit. Nangta de hikai ïa ki briew, da kren sarong. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Kynmaw, ka jingsngewrit ka dei ka jinglong ka jong U Jisu Khrist. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin shakri ïa U Blei, kam pher la U Blei u pyndonkam ïa phi katno katno, U Blei u kyrkhu ïa phi katno katno, u kyntiew ïa phi katno katno. To ngin kynmaw ïa kane kawei, ba ngi dei ki briew kiba U Blei u la pynim ïa ngi da ka jingai. Bad ngin ym dei satia ïa ka ban rah ïa ka jingsarong bad ka jingmeng. Hynrei to ngin kren da ka dohnud jong ka jingsngewnguh bad ka jingsngewrit. Namar ha kine ki sngi kiba khatduh, lada ngi kynriah na ka jingsngewrit, u Soitan un ïoh ïa ngi da ka jingsarong bad ngin poi sha ka jingjot. Ai kane kaba nga hikai ïa phi mynta ka sngi kan ïarap ïa phi. Ngin ïai bteng ïa kine ki jinghikai. Ngan sa ïalam ïa phi shuh shuh sha kaba kham jylliew, ha kaba phin ïohi ïa ki jinghikai kiba don mynta ha ka pyrthei, kiba la pynkulmar ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad kine ki long ki jingshukor kiba nga kwah ngan da hikai ïa phi da ka rukom kaba kham shai kham bniah, khnang ba phin lait na kine ki jingshukor. To U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin duwai. Ko Trai, nga ngeit, A Blei, nga la ïarap, ko Pa, ban hikai ïa kine ki briew, bad nga ngeit da ka jingpynsleh bad da ka jingisynei ka jong me, ko Trai, ngin lah, ko Pa, ban kiar na ki jingshukor, ko Trai. Blei ba ïeit, kine ki nonghikai kiba bakla, nga duwai, A Blei, kita ki jinghikai kiba ngi ïohsngew kine ki sngi, ki jingleh kiba ngi ïabud, ai, ko Pa, ngin phai sha ka ktien ka jong me, bad ngin ïohsngew, ko Pa, ïa ka sur ka jong U Mynsiem Bakhuid, kaba hikai ngi ban ïaid da ka lynti jong ka jingshisha, ba ngin ym lem noh ïa ka jingsiewspah kaba lyngba U Jisu Khrist, ba ngin ym ïaid ki jingleh, ba ngin ym ïaid ha kita ki jingnang jong ngi, hynrei ba ngin ïaid da ka jingngeit, ko Trai. Hikai ba ngin kiar na kita ki jingleh sarong, leh kyreit, ko Trai. Namar kine baroh khoit kin ïalam ïa ngi sha kaba bakla. Ko Pa, nga duwai, A Blei, plie ki khmat jong kine ki briew. Pyni ïa ki, ko Pa, ïa ka jingshisha. Pynïeng ïa ki ïa ka nongrim ka ktien ka jong me. Ai kin ïaid ryngkat bad kata ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid, ha kaba man la ka sngi ngin ïaid da ka jingsngewrit bad da ka jingsngewnguh. Ngin im da ka jingngeit, ko Trai. Ngi ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. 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 To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.